hala yang ornya kon ke Real Madrid ya ka Atletico Madrid haka jingela kai first leg haka round 16 jong ka Champions League nga preng singaba ye pegi paralok ki bajis ngotenat bat ke baju kershan ya ka ke channel nakapor shakapor ke jingkepat ya kito ki paralok ki bapat deban subscribe lada bis ngotenat ya ki video haka ke channel singaba ban ai jing kershan deka ba share like bat khamtam ban subscribe ki jingela kai first leg round 16 haka Champions League kin long shibet kamet bat kum joro haka por chiteng sanya ka jingela kai ka banang kong kalong hapadeng ka klub jong Emiliano Martinez kata ke Aston Villa Persha ke klub Brugge kane ka jingela kai kalong shibet kamet haka por khatbe chipawa haka por manmen ka Arsenal pat kan ha banekon Persha ke PSV haka por chibaje chiteng haka por chiteng sanya kat ba ka Dortmund pat ka bayela kai haka Bundesliga ka badai ka klub napo jong kari Germany kan ha banekon Persha ya ke Lili ka badai ka klub ka bayela kai haka Ligue 1 ka badai nakari France ka Nero ka jingela kai kan long haka jo hi ka por kata haka por chibaje chiteng haka por chiteng sanya ka jingela kai ka ba itnan bat ka jingela kai ka bala ba ban kring ya kerwi football hasat lak ka partai ban yo pek ya kane ka jingela kai ka dai ka jingela kai hapadeng ki artli ki klub ki badai naka jo kalik kata naka la liga bat ki badai ro naka jo kari kata ka Spain hakane ka jingela kai kala ban pen Kevin bat kala ban pen shangshit ya ka stadium hi baro kawe daka jing risa bat ka jing kan hoy kinang kershan jong kini baro artli ki klub kane ka jingela kai kan dai hapadeng ka klub ka balio ban ra bon sentam ya ka Champions League kata ka dai ka Real Madrid Persha ya ka Atletico Madrid bat kane ka jingela kai kan dai haka por chibaje chiteng haka por chiteng sanya bat kane ka jingela kai kan dai halayeng jong ka Real Madrid kane ka jingela kai kan sala baban kring ye ki babon ki ruit football hasat lak ka partai bakin yo pet ya ka bat ka bala ro ban pen shobek lane ban pen hun ya ki khmat jong ki nong pet ya kane ka jingela kai namar hakane ka jingela kai kala ban nong ka jingela kai ka ba itnan ka ba shangshit bat ka ba khaj ba hadu kata namar baro artel ki club ki dai ki club ki ba klan bor jong kala lika bat kum joro hakadeu ba Europe haba pejero ya ki santli ki jingela kai ki baladep jong kini baro artel ki club ngi yo I omdon kano ka jingno shiliang lene ka jing tambor shiliang hakaba baro santli ki jingela kai ki long kan jo hakaba ki la job damar chisen bat ki ya khaj hadu la sen haba pej ya ka jing kando jong kini baro artel ki club ngi yo I ba ki long ki club ki bay biang bor ba ban ya tenjo bor hapadeng iway ya iway pan haba pejero ya kan jingela kai jong kini baro artel ki club hakala lika haka me ya kan pon ngi yo I baka Atletico Madrid kabadon haka kerdan kabaar katamtang arpon ya ka Real Madrid kabadon haka kerdan kabalai la ban ong baka jingela kai kan salong ke jingela kai ka baya khaj ka baya than bat ka baya jwat ba hadu kata hapadeng baro arteli ki klom hanre haba pej bat haka we kaliak la ban ong baka Real Madrid kan sala ban penlem ya ka Atletico Madrid namar baka yela kai haka yeng jongka haka we bat kaliang la ro ban ong baka Atletico Madrid kan sala ban penlem ya ka Real Madrid haka ne ke jingela kai namar ki katu kan ningut kirang yela kai ke bakan sai jong ka Real Madrid kim la bandon bentalang bat ka Real Madrid haka ne ke jingela kai namar bakidon hapadeng ka jing mensau bat don ro na padeng jongki ki badon haka jingcha suspend kita kirang yela kai kilong kum Milito Carvajal Valverde ki badon hapadeng ka jing mensau bat kum joro ya Bellingham badon haka jingcha suspend ka jing bomdon jongki ne kirang yela kai kala ban bo jingma khin liat ya ka Real Madrid namar haba pejero ya ka jing yela kai ka badang shudap jongka hakala lika da ka jing bomdon kine kirang yela kai ka Real Madrid ka Sharam hakmat jong ka Real Betis hanre wala ka taro ka Real Madrid kadang don pat ya ki we pat kirang yela kai ke bakan sai kum Kylian Mbappe Vinicius Junior bat ki we de kumta ngin sape shibat kamet hakapor chiteng senya hato ka Real Madrid kan sala neem ban penlem ya ka Atletico Madrid halayeng jongka lane yo le se kan sa charam halayeng la jong hakmat jongka Atletico Madrid ki paralok ki bajus ngotenat ban pej ki video hakane ka channel yano pen kershan na padang kini ki klub ki ban sai kon Persha shibat kamet bat kum joro hakapor chiteng senya haka Champions League jong ka first leg haka round 16
Sepen pau ye kecing perkat jongpi haki comment section. Lada don na pedeng jongpi ki bakwa ban yo ye kaling ban pet ye kane kecing ala kai. So follow ye ka WhatsApp group. Ya kaling ka balabo ha description jong kane ka video. Kublai shibon ngin skendopat hakawe ka video.